ka Central Executive Committee jong ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM. Ha ka 26 tarik u Rymphang 2024 ka la leit ban dawa na u CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem ban pynshitom ïa u Rangbah Shnong ka shnong Kharang da kaba kynnoh ba u don kti ban ai ei ka jaka jong ka shnong sha ka sorkar jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka HNYM u Bah Louis Dohtdong u la ong ba ka jingdawa ban pynshitom ïa u Rangbah Shnong ka Kharang u Bah Langbor Nongpluh ka long ba u la ai ei ka jaka ka shnong kaba don 15 akar tam sha ka sorkar jylla na ka bynta ban shna ïa ka skul Eklavya ha kane ka shnong. Ka HNYM ka la pynkynmaw ruh ïa u Chief Executive Member ka KHADC halor ka jingdawa ban weng mardor ïa u John Marak, u Rangbah Shnong ba shu kam jong ka shnong Rangsakona ha 15 Mer ha ka distrik Ri Bhoi, halor ka nongrim ba u briew na ka jaitbynriew Garo um lah ban long Rangbah Shnong ha ki shnong Khasi. Ka shnong ka la pynkynmaw ruh ïa ka jingdawa ban pan jingshai na u Syiem ka Hima Nongkhlaw halor ka jingpynlong raid hima ïa ka Raid Sohmylleng. Halor kane na ka liang ka seng ka la ai por 15 sngi ïa ka KHADC ba kan shim khia lem, kumta ka seng kan wan ban ïakhih bad ki nongshong shnong ka Raid Sohmylleng ha khmat ka council. Nangta kawei ka mat ka long ka kam sahteng jong une u John Marak, u dei u Rangbah Shnong thok jong ka Rangsakona, 15 Mer, Ri Bhoi District. Bad ka kam jong ka Raid Sohmylleng Nongkhlaw Syiemship. Haba buh jingthoh halor jong kane ha u CEM, na ka liang u CEM u la pynthikna ba ïa ka, ha kaba dei kane ka kam jong u Rangbah Shnong, Sordar Shnong ka shnong Kharang, uba la don kti ha kaba sign lane kaba bynda duh ïa ka jaka kaba 15 akar tam ban ai sha ka skul Eklavya sha ka Education Department jong ka state, kaba haduh 15 akar tam, kaba la poi ha ka seal deed, haduh ba la soi ïa katei ka seal deed, ba la ïoh ruh ïa ka countersign na Sub Registrar. Te kane ka dei kaei kaba pynshaiong ïa ngi kum ka seng, ba kumno ka District Council kam tip ïa kane ka jingïa ai khyndew, ai ei khyndew jong ka shnong ka thaw lane jong ka hima, wat ka council kam tip. Te ngi wan ban pynkynmaw ïa u CEM jong ka District Council ba u dei ban leh ei ei ha kaba dei bad une u Sordar Shnong Kharang. Namar ba katu ka gift deed kaba u ai ka la violate ïa ka aiñ bat khyndew, aiñ bat shyiap jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaba ïa ka khyndew raid, ka khyndew paidbah, ym lah da lei lei ruh em ban shu ai bynda kumtu hangno hangno ruh khlem ka jingmynjur jong ka dorbar, jong dorbar shnong. Bad une u Sordar Shnong u khlem da lum ïa ka dorbar shnong baroh kawei, u la shu ai la ka ai tang dei katto katne ngut tang namar ba ka don ïa i shalyndet. Te na ka liang jong u CEM jong District Council u la pynthikna ba na ka liang jong u u sa khot ka show cause notice pyrshah u Rangbah Shnong ïa u Sordar Shnong jong ka shnong Kharang ban kylli bniah halor kane ka jingbynda jong u ïa ka jaka kaba 15 akar tam sha katei ka skul kaba nabar, ka skul Eklavya. Te ha kaba dei kane ngi shu na ka liang jong ngi ngi la ai mynjur ban sa khot show cause u da ka Executive Committee jong ka Council. Nangta ha kaba dei kaba ar, ha kaba dei kane ka jingpynkynmaw halor ka jingbymlah jong ka Executive Committee jong ka KHADC ban shim action ïa u John Marak, u Rangbah Shnong thok jong ka Rangsakona kaba hapoh 15 Mer Ri Bhoi. Une u briew uba la challenge bha wat ïa ka District Council, wat ïa ka Hima Mylliem. Te halor jong kane ruh na ka liang jong u CEM jong ka District Council Bah Pynïaid la kular ban sa khot ïa u CEM jong ka Hima Mylliem ban pynthikna ba ka Hima Mylliem ha kaba dei bad une u Rangbah Shnong ka la shim action aïu. Bad ha kajuh ka por ruh ban pynthikna ba kine ki Garo kim lah ban long ban kam Rangbah Shnong ïa lade. Namar kane ka dei khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Ngi don la ki jong ki jong ki Autonomous Council, ngi Garo ki don ïa ka Garo Hills Autonomous Council, ngi ki Khasi ngi don ka Khasi Hills Autonomous Council. Ha kaba dei bad kine ki autonomous, ngi ki Khasi ngi long kynrad ha ka khyndew ka shyiap bad ïa ka kam Rangbah Shnong bad kiwei kiwei ki kam ym lah ban ailad ïa kiwei ki jaitbynriew, lada ki Garo ne ki dei kino kino ki jaitbynriew ki bym dei Khasi. Te ha kaba dei kane ka jingleh ba heh jong kine ki Garo, khamtam une u John Marak uba la buh syndon da ka hukum ïa ki Rangbah Shnong Khasi hapoh 15 Mer ba hana lada ki wan rung shnong hapoh 15 Mer kaba dei ka nongthymmai jong ka hapoh Ri Bhoi District, hana dei ban ïoh NOC na une u John Marak. U dei uwei une u John Marak ba un ai hukum ïa ki Rangbah Shnong kiba la synshar katkum ka riti synshar jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Nangta kaba lai, ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u Bah Pynshngaiñ N Syiem, u Deputy CEM ba long ruh u EM jong ka elaka, uba dei peit ïa ka elaka. Ngi la ïoh ban pynkynmaw ïa u kaba dei bad ka Raid Sohmylleng halor ka jingpynlong raid hima ïa ka Raid Sohmylleng da u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw. ïa kaba ka Raid Sohmynleng bad ka shnong Sohmynleng ki la wan la bun sien bun sien hapoh District Council. Hynrei ka District Council kam shym la shim khia ïa kine ki mat ki jubra kiba dei ki hok synshar khadar jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te na kata ka daw ngi la pynthikna ba na ka liang jong ka council kum ka seng ba ka council ka dei ban leh ei ei, ban ngi la ai por ïa ka council 15 sngi ba ka dei ban leh ei ei halor kane ka jingcomplain ka jong ki paidbah sha ka seng ka jong ngi. Bad ngi kum ka seng ngi sngewkhia ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ka jaitbynriew. Kano kano ka jaitbynriew kaba la duh ïa ka khyndew ka shyiap, kata ka jaitbynriew ka la leit, ka la kut ka jingim jong ka jaitbynriew. Te ngi sngewkhia halor kane ka bynta. Bad kaba dei kane ka Raid Sohmynleng, kine ki nongshong shnong ki la thait, ki la batai ban wan ha District Council. Bad ka District Council lada kam lah ban leh ei ei, ngin sa wan ïalam na ka liang jong ka seng ryngkat bad kine ki paidbah, da ki spah ngut ngin wan ïalam ban shong hangne hapoh khmat jong ka council. Khnang ba ka council bad kine ki MDC kiba dei kita ki nongpeit nongjngoh ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew ki dei ban shim khia ban ïada la ka jong ka khyndew ka shyiap. Te kaba dei kane na ka liang jong u Deputy CM Bah Pynshngain N Syiem u la kular ba un sa peit bniah khnang ba kine ki kam ki dei ban kut noh kloi katba lah.